To, katkam wa ïoh phi kane ka dur ka wa tan na malu mala hini kane ka kong. Hadien wa da bun sien wiar ki tiar ki tar hini dukan. To kane ka kong bun sien bun sien wan ko hini dukan te nga ha i jingshaniah yong nga i customer ym ju em pat ïa. Te ïa kane ka kong kaba da chan khmat do te da buh da kamera duh kat ïa ka don hi. To hadien wa da dep ko u jied i tiar i tar katkam u chem ha video ïoh wa da thap ko. Wei da wiar hi leh ki tiar ki tar. Te kyrpad ïa kane ka kong ym kwah u khana i pyrtuit ko lane wat i chnong i shong sah ko. Te nga kwah ïa ka wan ïa chem ko ïa nga ha ka dukan ka yong nga markhmat u ïa klam nga u ka. Hapoh 15 sngi naduh wa pynmih ïa kane ka khubor. Ma. Te lada jia wa ym bin ka wan ym ban se u pynïoh i dur yong ka wat i chnong i sah yong ka. Hap leh katkam jingdawa ka aiñ. Ready. Oh, jok blang sa ko hada. Ni tu bang kan ko ro ko. Ni tu pun ni. Kat ni kat nya dai la ma tu ba. Hoi hi, em ro wa ngo phet. Lot sa wa sa ro.